Khublei ïa phi paralok kiba peit ïa kane ka video. Ban sa pyllait ïa ka music video ba thymmai ba ai kyrteng Bat Lucky Kular ba la rwai da i Kid B Prince. Yn sa pyllait noh ha ka 6 tarik ha ka por 8 baje janmiet. Te paralok sa ai ka jingkyrshan ka jong phi, ka link nga la buh hapoh ka description. Tang kumta sa ïa peit ka video haduh ba kut paralok bad sa ai ka jingkyrshan ka jong phi. Ngan long i ba ïeit jong phi, ngan ïai bat ïa ki kular haduh ba kut ki sngi. Nga la rai tang ïa phi, shi junom ryngkat haduh ba kut ki. Shirta ngan long i ba ïeit jong phi, ngan ïai bat ïa ki kular haduh ba kut ki sngi. Nga la rai tang ïa phi, shi junom ryngkat haduh ba kut ki sngi.